Kakong Mira Jun Marsing kabadai ka Presiden Batamai jong ka Meghalaya Asha Workers Union. Kalaong banang ne syakmat kum kanong yalam kan budin biang yiki jingdawa baka union kalabu akmar ka sarkar ban kentiu jing sewi kinong tre Asha. Kakong Mira habay kren berkinong tok kubur. Hadin balawai ka jingjit nongkit kam Batamai kabalapan laong ha community hall Jayaw Siap Lumpelan. Akasing sajan kalay tu bahadu menta kinong tre Asha. Kibadan kumba prahajar ngut AA haborok kowe ka jala. Kiyo ka jingsew batang arajar tingka sibenai baraba kenya ka sisngi kalong tang henru tingka. Kumta kum ka presiden kalabu ka thong banpan kan mau biang syaka sarkar. Barlada ja baka sarkar kam sengap ika jingdawa kinong tre Asha. Kimban se ban mi isya surok ban penlong ki jingaki lane wat ban ino eka kam baki tre. Hagan ika sengi jinokit kam Batamai kinong tre Asha. Nakaleng ki distrik jong ka jala kilami renti bat pendap semam hakate ka community hall. Nalor kakong Mira Jun Marsing kabasya jit kum ka presiden lajit hamairu ika sekretari kakong badahun sisya dekhar bat kakong Fiona Lisa Timung kum ka treasurer. Badia kini borok lengut lapan skam dau ba aplila tivso ubreu advisor jong kanika union. To hak banang kong ay asmo bangan aigo yung belai. Sige jing ron kat ki jong pat kum juru asmo bangan pa iki jing ko belai sa barok khot ki Asha jong ka Meghalaya Sydney. Ki bala penjob biang nga sa sisian bangala banong biang kum ka presiden ka Batamai jong ka Meghalaya Asha Workers Union. Ti ka thong ka bahakmat kabangadon kolong ba kum tu kum bahakisem ki bala adep nakaliang jong nga juyalami ki Asha bangin lekpan ya ka pisah nakaliang jong ka state government bakin kentiu mo na marba kisiu tang arhaja tingka hagsi banai ka basyang don penru tingka sisngi tingi soto baki Asha jongi kinom la hi bakin impum ta tingi la don hiru ke jingakran bat ki health minister ki bala lek ki barim manswa kum iba al hek nang ta James angma ki nakaliang jong ki kila akular ki ong bangi ngin examine swai ka kam ke jong ki Asha kalong kumnu te haden bangi la dep examine ki ong ngin sa aya karaya pi bakat no ngin la ban pentiu te hadin katu nakaliang jonga ngalak persang bangan budin rei ka klempoi sai te kathong jonga kalong bamenta hadin bangala ayo ban bat biang kum ka presiden jongkol Meghalaya Asha Workers Union ngan hak ban pen kan mau yo ka state government ki jongi halor ki jingya kran ki bamen syua bakadai ban pen kiu no ya ki siu jong ki Asha nakaliang jong ka state government kat hadu menta nakaliang ka pending dues te kanom dadon syuhi ho ai kidang don ki jaka ki basa akut kendiat kan so di hak bayadai bat ki MMBS ngila ya kerana state hak bedai jong ke NHM bat ke health department ki ong kapisa kala apoy stang bagin ya pelaj no hi jangan thraisan kin sa pelaj lun no hi ka bedai bat kini ki pending dues jong ki senam ki bala adam kajing e ka bahakamat jong ki Asha ka banongkong ka hi hak liang kapisa ka tengka namar kajing trai kala along sebapalan kala ka duty kala along so heavy na ka benta jong ki 24/7 hours ki haban le ka kam ijing siu ilong idai beji incentive na kaliang jong ke NHM tela da ki trai ka kam kiyo lada kim trai ka kam kinom la ban yo bat kum curu kidon kikis ki baki Asha kilong ready bantrai kilong kloi bantrai hendrai nakaliang jong ka department hi ki health department mo kum ki VHND lada nakaliang jong ki kim la ban pa ki staff kum ki NM kamut ki Asha kinom la ban claim ya ki VHND incentive te kamut ka jingyo jong ki karit sebapalan ti takadaw ban nakaliang jong ngi ko baka state government kanang le ai baka nang company he shu ha ka bayadai bat ka jingsiu jong ki Asha kanang kinang la bantrai kamhai ka kam kata kathong ka banga ong epi nadu menia kathong ka bahakmat jonga kalong bangan ya le ban pen kan mau no e state government halor ki ki bangi la dep yakran manswa kidang don ki minus ki bangi yakran nadu jong el heng ban kum juru jong James ta menta kala di kapor ngi bengin pen kan mau no kat kum ki points ki bangi la dep ban yakran manswa bat ki kular ki jong ki ban pen kan mau ki kandai lai sinam kan hajar ipi dawa ika saka baka kritiu kada jinsiu nakaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union hak banongkong ngi ong ya state government bakan penkiu ki jingsiu ngi klembu kono gador ya ailat ya ke government hi bakan jet lane bakan perkhat kat nu kala ban ai reh baka klem ai kumne ladang ya pet kum ki dor jong ka juk bamenta ni sngo bangin dawa bet kum bakandai hajar e ha ga si banai khnang baki Asha ki la ban in kum balai spat tingka ha ga si si ngimban sengin haban mi shamanan lane ngimban sengin haban sengin no wadi ki jing trai kamru nama ka duty kala long so heavy nginom la si bangin trai ladangin trai tang ya ka kam Asha kamut ki Asha barok long kinom la si ban pendap ki jing don kam ki bahaying jing si barin tela dangin nom trai ki kam ki jong ki ru kadai ke duty ke bamaki ki la abu ki ai bai order ya ki Asha hoot ki ong ki Asha ki dei ki nong trai mon sobha nrai mentai ka kampat ki shu ai bet da ko hukum ki Asha bikin hak ban le kumta kin hak ban pendap kumta hapok kata sini la ni hapok kata kenta hajar duna
Ka conference ka bamenta kadai ka conference ka basan jong ka Meghalaya Asia Workers Union. Kamut kani ka conference kadai lut na baro khot ke jala Meghalaya.